lada fila job yaki thama ki berit wat kuslai yaki thama ki bahe aga ji em ga jang fi kata diga kubori ka banga kwa ban ya samat pi hakane ka sngi ka bamanta ai kublai fi we pui baro hakateng ga jang Jesus Christ bat balenga samini ka kubor ka dauba agalong namar banga e fi bat ya ka ba fin yo lang ya ka e ka banga ngala yo bangan sam lang ya ka e ka banga ngala yo pediang banga ngai namar banga e fi kwa ba phi ru pin job igi thama ga ji em jong fi banga ngai dona bona preng jong fi dona preng ga thama dona preng gi ching e gi jing le gi ji em jong fi dre ta kwa ban kran ya ga ni ga tin ga jong play khna ma ka long jing kar khu ya fi paro aga ni ga por ka ba manta trau nang kar khu ya fi ki ba snap ki ba sha skor ki tin ga jong play ba ga jing et ka wan ba yo snow ba ga yo snow ba ngai finang san na ki tin ga jong play finang long rang ba ga ki tin ga jong play ya ka ba da lele ru ba kita ki jing shalai ke jong soitan ne kita ki but thap ke joko ki nom la ban ben biet shu ep ki nom la ban shukor shu ep haba fila yo itho ya ka jing shisha kan pelhat ya fi ba ka tin ke jong blai ke long ke jing shisha ta dei ta ngi kren ni ke ne ke tin ya ka ba finang la ban snow tho ka no ka ba dei ka no ka ba la ya ka ba fin snow tho ro ya ka ta ke jing ya len ti ke jong fi haba fi ya ha ga lenti ke bakum kan ni kan long kum no ha ka bakon tadeng ta nga kwa ban kren ni ke subject la fla job i thma ki baret pin job ro i thma ki bahe na kwa ban pe chong rong remi ni ke jing kren ni ke por na u Samuel ke ni ke lonong ka ba khat nyo ke ni ke khat ka ba lai phon reu ka angom ni kum tau shakri jong me ula pen yap yau tau sing bat ya ka ta dingiem tiu ni Philistia u ba klem ot share un long kum we ne kita namar ba ula ben yo pat ya pom jong u blai wa im tiu David ula angru u try u bala pen im yanga na ka kti u sing ba na ka kti ka dingiem u ta ken un pen im yanga na ka kti u ne u Philistia u David ukran ya ka ni namar ba ula WE ya ka jing shisha ula WE ka jing shisha but kan mau ka ni ka wai kom bangala ong ye pi habangi let chegat ma ni hapru ban kieng ya kita ki atyar habangi let ban ya thma tadeng ta ka shithi ka jong Paul ki Ephesus kal nong ban rio kan ka khot ka ba khat sao ka ong to yeng phi namar ka ta bala panpo ila ka singkai daga jing shisha panpo ya ka singkai ka jong phi daga jing shisha bo David ula panpo shisha ila di daga jing shisha bo utip ya ka ne ka wai bo new blay bo u shakri udah blay bo kraw udah blay bo long faithful bo blay bo yaine bo bam jukala balada ula pelat yu David naga kti jong utau sing ba naga dingiem wong u blay pelat yang ngaru naga kti jong ni Philistia baru David ula dep job ye kita ki thama haga por ka ba udang dan halu wan utau sing wan kata ka dingiem but ula penyap ya boroar ba ndai bo khlan u David ndai bo la u David ndai bo unang u David ndai de blai how David namar blai u ai kata ka jingpen sle how David ula long shisha u bula sle ba ka ne ka jingpen sle ka ai bor u David ya ka ba un job yau tau sing bat kum ju ru ya kata ka dingiem ba dei ta kwa ban ong fi ka ne ka sngi fi dan em ya kata ka jingpan po fi pan po an em ya ka singkai ka jong fi daga jing shisha singkai de bokodo da singkai jong fi utlot da pang singkai fim la ban yeng da ding ta kwa ban ong fi ne ka sngi la da fila pan po e ka singkai jong fi la ban yeng la fi don ne ka jing shisha ka jing em ka jong fi ba la fi tip ya ka jing shisha kan pen slor fi ba kum no fi tip ya ka jing shisha ba vi pulei ka tin ka jong play u jisu ong along manga ka lenti ka jing shisha bat ka jing em de u de dang u jisu bolong ka jing shisha badeng ta ktin ke jong blai ga ong to pen ngam tangi ki da ke jing shisha da ba ktin ke jome ka long ke jing shisha kamu si sin ngi don ya ke ktin ke jong blai ka ba mut la pen kan tang ye ngi ba ha ba la pen kan tangi ha ke jing shisha ngim shep tieng shu ya ka no ha ke jing im ke jongi mar ka jing shisha ka long be ba jisu u dei u ba shisha ba u long ma u ka jing shisha maka bible ka ong ta na gospel Uyanes kal nong baprar khat lai pu ar ka ong ba pin yo itu ya kata ka jing shisha kan pelai lo ifi kan pelai lo ingin na ka jing shep ting
kan pelai luit yang ini nak kita jing syukur ke jing lamler ke jing baman kan pelai luit yang ini nak kita jing khuslai ke jing ngoleng a jing kamen sim filatip ke jing shisha fin long ki breu ki bakman filatip ke jing shisha fin long ki breu am ki bayat ke jing kerman filatip ke jing shisha fitip ke ne gawai hakabakut fidai bi mapi ki nong job tadi kita bun sini khuslai dan apa fi khuslai fi long insecure fi sngo tiang bahaya kata kalawai ke jong fi ya kata kaban saban ke jong fi namar film dan ke ne ke jing sngo scam renga ong fi ke ne ke sngi lau blay la long ubahok fi ke sngi ke bla like no shong ha ke ne ka por perkhat ken mau ya ke ai ke bo blay la le ke jing im ke jong fi la lau blay la long hok ha kita ki beret la lau blay la le ki kamba ha kita ki sngi ki por ki bla like no ke jing im ke jong fi ulong uju hado menta bot ule ru ya ke kamba kumba u David uong bangaladap si Syaban i ke bor ke jong blay ke bangalap penyap u tau sing bat i kata ke dingem u blay penyap u penliem yo ne Goliat yo ne u Filistia ke ne ke sni ko abnong i fi ke jing kan no ke bahe kan la ke yeng ak mat jong fi ru am la fla tep u Jisu kam krau ban ye ta ke jing la fi tep u Jisu u la ban pen kan ria ta ke jing pinum sep tieng ni ke ru tadi kita ngasno ni kapor, bau ni Goliat uyang akmat jong fi, ani imasya, ni ke jing, ani ke jing ikut lom bahaya sisa, ani lahi tarai, bangan penkan ria hatung lahi tarai, ya ke bangga, nilai ni ke jing kau abang fi jupet ya ke jing pet syautra, ubah pipi kri, namar mu krau palat, palat, bini jing am ilong tang kum ita, ipui hakmat jong terai. Tadi tak kuat benar ifi kena kesini. Pan po ila dia dah kejing sisa. Bagi jing sisa kalau, bau Jisu un ai bagi jing job ifi. Bau Jisu un ai bagi ifi kejing em. Bau Jisu un le bagi kamba kejing em kejong fi. Kata kata kejing sisa. Bau belai bang ngingi syakri. Udah belai jong ki kamba. Udah belai bang ngingi syakri. Udah belai babah. Atau mat batu kami bau try ulang babah ngitip bagi ni ibet. Ya kejing bah kejong belai kejing em kejong ni. Terang kuat benar ifi kena kesini ke bantah. Panpo ila de api dan nak tma panpo ila de ya tak sengkai ke jong fi da ke jing sisa kan mau bom dan da wai pat ke jing sisa dai tang u Jisu dai tang u ya ke ai ke bola kren ya ke ai ke bola ong ya ke ai ke bola kular am kan jabi tek kum ta namar ka wai boy ke jing kular ke bo bleu la kular ka long bi hoi ban amen fi tadai ta ka abang fi ke ne ke smi ada fi dan ke jing e ke bo kum no ru la na pi ong da ke jing ne am ye ti lom ban kan ria bat bakin na no asyuriau kin no mga kwa ba nang ifika ni kasni al fitip ya ta jing sha o blay ba pi fikri u de ba krao finom i ga no ka kham krao finom i ga no ka kham he finom i ga no ka kham sheti al fila sheti yu trai al fila i ga bo da jing krao ba jong blay finom sheti shu ye ta ki ai baro ki ba wana ga jing em ga jong fi tadai ta ka main ga jong fi ka long free ka jing mo perkhat jong fi ka long light lo ka long comment ka babal ka kren ni kata baba ukon pelat je fi da sha fi long ki bla light lo kan tadai ta la da fi don yo Jisu ka jing ga jong fi la fi la yo itu i ga jing sha ka pelat lo je fi ka ba no fi long light lo fin ka lo be ka sim je fi wan ka jing ka no fi comment wan ka jing le ka no jing je fi comment ben wan kita ki problems ki akum no ro fi pet ifi samro ki kita namar balai ba filai i lupa bagata gatma ka ba fi le am dai ma fi udah utrai hajan jong fi ba fi pet am pi i bi to blay ba kra ngai abu David u pet u Goliat u mi i Goliat u blay ba kra bo yang hadien jong Goliat long tangkum ka pui u David fulam focus ka problem and re focus how blay ba ka ba no fi ka ne ka sni wanum kuslai ka jo iska jo wanum pet ya jo iska jo wanum yam ya jo iska jo kwa ba no fi ka jaka fin le kum ta pet no show play ba ngai ka jing lai lo ki jong trai kan play lo chi sai fi ka ne ka sni ba men ta ba ngai 100% fin job i ne ka thma la da film du bor no la fi la pan po chi sai le de ka jing chi sa kan ne ka ba don kam ba la da fi la pan po na ngai fin job ba ka jing chi sa ka long bom dan ai bala bani persya kamat jo Jisu ke jing sha galong bagi khosio borok kindam krop borok itli in pla bau Jisu udai trai kata ke jing sha dan the way part ublay halor blay juri dan show kata ke jing sha dan the way part mau siang dan the way mau siang dan bakam kraw yo dan show bakam kraw yo tadeng ta to ai ba fin
yo ye kan kan jing shisha da ka ba fi small to bet ba fi de ki nong job da kan mau ong pi do men la da blei la le ki kamba men shwa ha ke jing im je fi compare la da ki barit nei ba kum no na kwa ba no fi men ta ru la kan ka problem ka wa na ke jing im jong fi pin job bet la da ka pop ka yang ka mat jong fi kan mau ke ka wai bu trai pham kraw ya ka pop kam long e ru la ka te ka kum kan ka pop fi kan ka pop kan sa do no kan ka pop kan sa ja ka sa dam no na mar ka bor ka snam ka jong trai kam ha pi ba kan sat ye fi kan pen kho ye fi bat kan pen thmai fi fin long holy shisha fin long real kho fin long brew ba hallelujah tade ta kan dan kan no ka pala ban te ye fi ba nga ngai trai ai bor ye fi kan ma ku mo David u kan ma bu blai lo plat u no sing lo plat na kan ngiem un plat u na ka ti ni Philistia wa kalau kau menjual ia piru la blai la pelat ia kita jing men shwa ke jing jofi un pelat ru na ke jing ka badan mentah khamat jofi ta wat ju slai wat ju sheptien wat ju knyo tolong slur pi om trai namar ka thma ka de jong angan ye le banga ya ka de ka thma fi don kam tang ban shu tip ya ka jing sisa bat ban nget aga ka jing sisa ba fin yo ya ka jing sisa bat kam tang ban pan po ya ka jing sisa aga sangkai ke jong fi ngai utrai ka khui fi ni ka pon ka kwa ban duai na kam ta jong fi trai ni ka pon nga duai nam tan ki khon bon na preng juki ko trai ki khuslai namar bagadang ke jing ka ba kraw ka jing em ke jong ki ngai i ya phi ka ni ka por fi dan ke jing ka ba kraw jing em ke jong fi ke jing ka long ba fi kwa ban lat no no samla u ba le ben ye fi henre u samla plat ye fi u le ben ye fi u abuse ye fi o torture fi e kwa abanong fi o traus plat no no breu la dau o ne breu kala de u jong fi e kwa abanong fi o traun plat ya ne breu batte o khom o ba sinshar ya fi fim dei kamrau ke jong u fi dei ke shakri ke jong u ble plat fi ki jing ke ba kom no ki ram ki sha fi ki jing ha ka pang ke shitam ke jing le se ke ba ha ki yeng ki sam ke jong fi ngatip bo try un le gi kamba soitan wan man pensoi fi chate ro ka drugs vi chate au kenja chate ro secret na gi kwai na gi khoini na ne haki raja gi golden kata ga jing fi sngo kom bo long lomba ba he utrai un pen slap ya fi ba ga jing pen slap kan pen slot no ya ga ni ka bor kan pen jot no in ka lingkor jong u baman baro na dwai nga ka khu ya fi ga ni ka sngi la daga kot ka sla jong fi ko long ga ba ka long ga ba shitom ye fi ngai traun ai ka jing start if ye ka ka sngi bo fin la ban le bharu ki exams ki jong fi bar ki kot ki jong fi ngai o blame ya rap kano no ka jing ka kwa ban ong fi kam don ka ba kham he ban u Jesus Christ pai shu try pan e ka bor na o ngai ba ka jing job ka dei ka jong fi na mar fi shakri yo blame bla dep job bara fi bot yo job fi fin job ba na mar uta ba po jong fi long ba kham kraw ban yu ta u ba ka perthe dwai nga kerko fi long gi bri ga comment ka download go comment ka long ka dwai ga ba ai ba fin dan ya kan ki jing comment do man ta ga sngi dwai nga kerko fi hallelujah ka jing job ka long ka jong fi uni goliat wi yang khamat fi on ka lon but on ram ha ga teng Jesus nga dwai nga ai amen but amen nga tip bangalai i ka ni ka wai ba goliat ba yang khamat jong fi da ki jing ki ba kraw ki bi ma ki la dap ka lon lupa ki la dap ka lon lupa agar tengah junci setelah kemen ada untuk kasih play kerkoi finga saya siapa kebelah sibuan amen.